Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ka BJP Mahila Morcha jong kajala Meghalaya kala penjamjur ya kajing Shah batbor bat Shah let don bor ki kynthei ha kajala West Bengal. Ka kongsuk pariat ka badai ka presiden juga BJP Mahila Morcha kala ong bakani kajing ja Shah batbor ki longkmi ya kajala West Bengal kala pensujer bat penpar nyang kriat ya ki longkmi hapo kajala Meghalaya. Ka kongsuk pariat kala terteng eru ya ka chief minister jong kajala West Bengal ka Mamata Banerjee Bashi Pija Pimkren bat pisngap halor kini kajing ja Shah batbor. Susu kala ongru bangi kumkit khot ka Mahila Morcha BJP ngim pediang ya kani ka jingsha le bijot bat kinu ki bale ya kani ka kam pynrem ki di ban sha pen stom kat kum ka an kani ka jingja ka baja ko ko West Bengal ha ka jingyalam jong ka Mamata Banerjee ye ki kynthei ki basha rep ki basha sai ne ye khamtan ki kynthei ki Hindu Bengalis ki longmi ki basha sai ne ye ki basha rep kade ke ka bamla ban pediang ya kinu ki jadun rio kadi ke baka government kadi ban stan kadi ban pej banya nang baka kini kinum ja kha man ka pot tang ba fidan ha ka power niada ke ki brio ki bamman balik ki kam bamman se kami ha tengi na kalian ke BJP kilong kami nang ba ndai tam baja po West Bengal rengi yang di stan hang niru mar baleba nang ba ki wei ki state ru niada ye la kilong kami jong ke yang kasam जो कर रही है उसके कंडेम में बोल रही हूँ ये अच्छा नहीं कर रही है क्योंकि वो हिंदुज़म छीनना चाह रही है और औरतों से अपना मर्यादा छीनने की कोशिश कर रही है। ये बहुत निंदनीय काम कर रही है। मैं मेघालय प्रदेश की बीजेपी मेंबर्स है, मैं ये बोल रही हूँ ये जो कर रही है वो अच्छा नहीं कर रही है। अभी भी टाइम है, अपना हिंदुज़म को, अपना राष्ट्र महिला को सम्मान करना सीखे, यही मैं कहना चाहती हूँ। और अपना ये काम जो कर रही है वो रोके, अभी भी टाइम है। Myself as the State General Secretary of BJP Meghalaya Pradesh, I really stand with our Mahilas from Meghalaya to condemn Sheikh Shah Jahan for such an atrocities against women, which is against the dignity. Because if we encourage rapists to lead or to be with the government, it's really not acceptable. So as a responsible citizen of the state from Meghalaya, together we stand that we condemn strongly what is happening in West Bengal. So I am sure that Mamata Banerjee, as the Chief Minister, she will do the needful, and also the law of the land from West Bengal will take its own course. Thank you. A very good morning to you all. Ngayong hangni kum kawai na kilong kami ka President jong ka Mahila Morcha Meghalaya. Kay ka bajia hapo West Bengal. Ka bangi kum kilong kami ngimla dalay ru ban shim. Bat nisgo ba kala pensu jer ka penpar nyang kriat yang kilong kami. Habang yasgo ki jingja ki ba omdei bandia. Shwaban poi kini election ka jing sharip ki kynthei ka jing sha batbor ka jing sha le ben ka jing sha penyap ki kynthei ni kum kilong kami jong kami Meghalaya ni ban jure kini bat kinu ki badan bantah kini kidai ban sha pen stom kat kum kaan Mamata Banerjee, where are you why are you hiding? Please bring the culprit. Shame on you Mamata Banerjee. Shame on Sheikh Shah Jahan. Being a man, he should respect a woman. But being a man, he is a rapist who raped many Hindu women. You are not deserve to live in this world. Ngi kum kilong kami ngi kwa ban pha ya kani ko khubor support Calcutta West Bengal. Ba ya umni ubrio dei ban kem mardor ben stabiu hakmat kaan. Dei ba unya ban ya kat ba umon. Marka jing ban bore ki kynthei kabangi kum ki member jongka Mahila Morcha BJP nginum la ban shim yakini ngi kwa ba yaw ni brio dei ban pistom kat kum kan ya u bat yaki nong le bi ijat ki paro jogu ki bala le ki kam ki ba chkhlia ki ba kari barok kawai ka pertasla badai ban pistom yu badai ban ai ka saja ka bating ba kum kini ki jingja kinum jia chu hakari be jongi kublai shibon labiam pandri